Kani kadai ka Batisi TV, bat pidang pet ya ka kubor baman kasni, belawan rasha pi da ka rupa, ringkat bat ka Orange Nissan, lom sopo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Urang basnong ka baridua uba Yonis Narleng ula kentaj mardor ya ke jingkeno jong uba Golden Star Kongwar bat kamru ba ke jingpen mi khubor kadai ka ba khlem nong rim bat ka basu lamler halor ke jingja ha ka khat khandai tarik ujleo arjar khat khandai ha ke jinge kren bat kelat pathai khubor ha ka arpsan tarik ujleo arjar khat khandai uni urang basnong ka baridua ula ong ba ke jingkeno jong uba Golden Star Kongwar ba ka long ka bumshong nong rim hai ru em bat ong bau kentaj ban ai ya ka sernot nagamenta ukhon ubatmu ban play account haga bank bat ban apply ya ka kam sipai ula kamru badai uba Golden Star Kongwar rengkat bat ka kunhon ki balawan rong jubor hapo yeng da ka jingtmu ban thambor da ka bararu ya ki tiar pon mensau ula ongru badai hadien ka jingmi pai ba ki nong shong snong uba Golden Star bat ka kunhon kila sedang ban pet krat na ka tai ka jaka na ka jing shep tieng hadien balami ki nong shong snong badai ha ka jing pet ruma ba ujin thot bat thung khomo hado ba unda mensau ulai thu ba ki nong shong snong da ka jing bitar halor ka tai ki jingwan thambor ha yeng sa urang ba snong kila sedang ban kawang da ki mau sha ka kunhon uba Golden Star ki bala thmu ban wan thambor ya urang ba snong hak bai dei bakani ke jingja ka dor ba snong bari dua kan sa shong ya ke jingyalang mani keren sani halor kani ke benta Pemare pe ji ur gini ba buat pemarti kubru ban normal ro da umare ong ne boleh ur da umare speed ngakit ini bukan kongwar ba kongwar hani yang bana ka yenga to kongwar aje ngaku ban pensyai halor kato kajing penlaj khubor jong ba Golden Star Kongwar te ka kajing penlaj khubor jong kalong ka ka ba uthok hajing sha kamdei kumbau ong handrei kalong kumne ba haka khat khandai tarik uwan hapo ying jonga ha compound uwan yalam da ki breu kumba lai phungut kadon hadu sau kali bat kali jong Kongwar la sabat haki pulit bat ki ta ki lai kali ki la like pet ka wei ka dei ka sumo kamai bat ka wei ka swift ka ba private bat nang don bang sa ka wei ka elto private ki number jong ki ngela dap ai ki pulit te kumba ngila ai ka kot khobor ka tu ka sngi ba u Kongwar wan yalam da ki bro ban sho yanga ban mo u menta u keno ba om dei ba sho mo u yanga dei ba sho mangi ya u handre kam dei kumta hajing sisa ba mo u ong ba one pan certificate snong hangne hapo ying kajing one pan certificate snong da one marwei ro ya kata kamlele andre wan yalam daki kumba lai pungot ke wan hadu sau kali te anda haka tu kasni khandai tarik hapor ba umdan breu kanja breu idon I longkumi I longki bala ap lupa yang hangne baki yo I ba u Kongwar la don lupa bat ki katto katne ki breu hangne kumba lai pungot ba maki ki layak te daka kanja rumal kanja jany hapo khumut long baki ka ekidur te hapor baki I nei long kumi badon marjan jonga yo I kata te ila subas new bat ila sedang ban khot ya I nya jonga we hadin inya bat I kini kinang apsya yanga ngapat ngawan poi hadin andamar semua ngawan poi hangne u Kongwar usu charge be yanga ula sedang ban syo haba sedang ban syo te ini long kumi la sedang ban halla te kila sedang ban mi ki pajba hapor la mi pajba maki kila sedang banyak pet anda kila pet te u Kongwar mo uru marak satu salenti te ula ur ar license ur haka jingting bam don breu shu umlong breu ula ur ar license but don ki baya kawang mau yo te kata hi kitu ki jingmong ki ba upan I hendrei kumbau ong bangi ya pom dakawaj dade bangin da pom dakawaj ubru im shu hadu kata namar ba dakawaj kam dere hi ki dak ki ba upan I ki kiti kitu ki dak na ki kli kumba ki ong imaj na ka kli ar lai jaka hatong inang ban maj ar lai jaka dak ki berit dade bangi maj dakawaj te season maj te ubru layap hendrei kam dere kumta but kajing ayu jong Kongwar kajing bisni jong u yang kalong ba nadu snam ar hajar khatlai bangala long rang ba snong manga ma u kwa banlong rang ba snong hakim snam ar hajar khatlai ma uru por banya kontes rang ba snong ula wan hangne snong jengi ban kontes naba kumba pi kapau haka kot khubor ka ba maki ki panlai tang ar snam kalai nang dap baki wan chong hangne te ma u nadu tu snam ar hajar khatlai wan ban kontes banlong rang ba snong hangne u khlam yo kata kadai ka we ka daw ka ba usun bhayanga
ba mau khamyo ban longrang basnong te hakini kisngi ru mau nang panchit eki brisnong jongi hangne ba maki kin ya change no yang orang basnong tang ba mau umla ya kata te ula persang ban phya ya kasnong wat ban phya ya kasnong ru khlamla te ka dau ka dei ka tahi ka ba usun yang om dei ka dau ka ba ngaklam ai certificate ya ukhun jong u wat ukhun jong u bo unyo ya ka election ID hangne hasnong jongi ka dei ka ba ai certificate mangahi ya ukhun jong u ba usayo ya ka epic hangne hasnong handre kumba ki kenno yang abang aklam ai certificate kumne kumtai kata barok kade gajing bakla ha bangi la esong ka meeting hapo hima melem na banta kane ka kam certificate na hima melem kila tha yang ki ong ba medei ban ai certificate snong yo ukhun jong u wat juya kaja ma pisa parakasi ngaro ngala kular ha ngan ai hadin kata u khongwar syam lawan shu ban pan kano certificate nanga henry haka sipho tarik por banga don meeting hapo himamelem mars ngami na himamelem haus po tarik don ki khana komban reu nyongot ki khana khasi kia ki bat ki keli bat ki ong yanga ma me bale mele ben khasi nga ong yaki hato mangaro ngade khasi kumno nganang ben le ben khasi ki ong em ki don ki bahing jongi ki yathu ba me le ben khasi nga keli manota bahing jong phi ki ong em ki don hana kim yathu kerteng penban haba nga ya le ban ya saitnya bat ki ong yanga me snap jar ya mengin shop menta tenga ngala snap jar hajing ting ngala snap jar te ki ong yanga lada men dalek bang komne men le ben ki khasi ngin shop ya me da me wan shilong nengin le se me haying ki ong kumta andre ngapat haba ki ong ngin wan se haying te yakatahi te ngala ayah ka kot kubor ngala penmi kot kubor next day te hadin katapat ngam tip bakin wan poi shisha hadu hayin baki daong yang akin wan sei naying te hakakat san tarik halor katahi ka tin ka ba sipo tarik ka ba nga la sa thombor hang te ha po silong te ngaya kendu yo ba khongwar hang ne ha po khandai mer hakakat san tarik te ngakli yo pet pidei ma phi ba pha bru tusngi mau ong hoit ngadei manga bat nangdon ki brisnong jong meru ki ba pha lang ya kane kam habau ong kum ta te ngilai don ka jing ya khaniat manga bat mai te hang kila mi kilong kemi ki badon ki saki phila banlek ban kli ya ki ba maki kin batai balai ka don ka jing jayu kum ba ki ong bang bok ngasyo yo khongwar kam de kum ta ngin don tang jing ya khaniat hapeng arngot bat ki ong bangala buat ngala jauh slap kum ne kum ta henry kata barok kadega bajing bakla nga klam buat ha ka gasngi te kadai kata hi ka dau bat hakine kisngi khongwar barabor ong bet yangi ba mangi de kita ke bhoi marwet hato mangi ki bhoi marwet ngimde ki pat khasi lada mafi ki khasi fikan tak yangi ki bhoi marwet bangimde ki khasi te ka jimut ayu kata bangi ong ba ubhoi war khandram knar pat khasi bayar haba mingi de kumta te uneu khongwar barabor ukwa bet banyale ban pan phya jaj benreu barabor open sheet ekitu ki khana tusngi ki bawan hang neru yaki open sheet ba kini mangi ki bhoi marwat sane ngi le ben ki khasi ngim judon kata ka jing le ben khasi secretary jongi ude ukhasi mangi kamdon kum kata kano ka bangi ju ya le ben khasi mangi khamta magne border ngirit pat ngia syong ya salang bat u marwari bat nepali bat asamis bat ki khasi bat baro mangi ngim ju adon ka jing ya kulmar ngia renti ngia lang namar ni kirit pat lada ngindaya le persya udah khar ngile persya nepali ngin sa nyom kala te hak jing yasno tulang mangi baro ngia syong be akajing sup tang batang uneu khongwar hi basai wan ban pan kulmar basai wan uong nga isi de khar komne komtai hoi ka jing isi de khar jong u kata kayat ka syong ho henry mangi hang ning imla reban nyom wat ya ke de kharu namar mangi ngiarit pat batang katahi ka jing kwa banga ong belong ka banga kwa ban karpat wat yaki nong mi khmat jongi ki ba halor ki MLA ki minister ki ba ki ba dei hok ki ban pet yakane ka long yaka jinglong jongi ki breu ki ba dei ban aya ka right jongi te sobha bakin le no yala ka kam ka ba kloi wat yaki pulit runga karpat bakin kem kloi no uneu breu bat bakin ai no da ka jing pan stom ka ba biang namar uneu breu nginang ailat yo pet kumba ngipa ka kot khobor hakasngi ka ba mau uong ukno ba manga ngasyo bale uklemlek ban ai kot khobor no hakatu higasngi bale ai kot khobor hadin arsngi kadaw yu ka ba ai kot khobor hadin arsngi kalong ba mau uyale ban yada yala de ban defense yaka jing ai kot khobor jongai ka jing sa thombor jonga ngaladap ai kot khobor hapor banga sa thombor hadin arsngi mau umyo lat ban yada yala de ulej ai press release hapo shilong
te tang katahi ngakarpat ya baro ba pinyapet ya kane khamta mengi ki border ki barit pat mengi nginang don hangne ha border nginang yada ya ka border lada ki pat khasi jongi kinwan kin sho kin bom mengi hangne ha border shano kajing song sngan jongi menta manga de nong mekhlaya ngala smole ran ban ong yala de bangalong nong mekhlaya namar ba mentang anda kiu shilong anda lek hapu nong po nganda lek haborni ngadon da kajing sir na ba ngalek sha asam ngomdon jing sir nama nganga mentang ngala smole ran ban ong yala de bangalong nong mekhlaya hangnong idon takahok bangilong kita ki kasi bangilong kita nginong mekhlaya na ba dangilet menta shilong kin ayu kin up yang kin sho yang te balai mangingim dei kinong mekhlaya bat sa kawai katin ka bakhaduk ngakwa banong yakine ki kito ki breu ki bawan but yo uneu khongwar ka to gasngi ki bawan sho yang hangne ngam don daw bat ki ne makiro ki me don daw bat nga baro ka de ga jing panshit jong khongwar yaki ba upanshit yaki halor ba mangingi le ben ki kasi mangiru ngi de ki kasi da tip ya kata ngim ju le ben kasi bat ngim don rehi kum kano ka daw bangin le ben kasi namba mangiru ngide ki kasi tang kata hi ngakwa ban ong ki bahing jong kini ki khana ki bawan tusngi ya ki hembeng ki para jong ki bahing jong ki sambha ong ki snang ki khun jong phi ba kinum but che uneu khongwar namba uneu khongwar udai uba pankul marsnong khamda masnong jingi pankul marsnong bai barabor